Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu bosong morway. Kumamia. Wat mundur li min em temian mea. Nam kum ta ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Mea kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam jong kasi Student Union Laban Circle akan rio truk rempang arah jarak pun rio. Lalit banyak kendo ia ka Surgeon Superintendent jong Civil Hospital Shillong. Bandawa bade ben om Syakshu ki kena ki bajulet Syak Sumad hak detox center Shillong Civil Hospital bikin Shongkai hak linti ya kejat kemudian markhab namar baki long penban ke jingma ya kelet kawan jong ki pait ba. Presiden Keseng Samla Jason lalu hak jing akram baki lat ptai khubor boleh tho bakani ke jing karpat jong Keseng kelong hadin melayo ujor na kapor Syakapor bandangshan kladan ke jing Syak dawa pisa jong wei urang ba hak ke kena kentai kebadan lang baki shenrang tiba Shongkai halinti ya kejat kebadan markhab bat ke Shillong Civil Hospital. Hakan digesgi kidikot ke KSU kelalap ru kitarnya injection hajan udurmat jong kiang nang ba kat ba kidang wa ke jing tho no smoking zone bat ke jing tho jing maham. Aba ni barobor kini ki samla ki ba one shim pan detox one shim kini ki dawai hadian badap pan shim kini ki dawai pan detox la pelong ya ka ni ka footpath ani ha civil hospital kungui jaka Shongkai di muncung nak yang ka Laban Circle hoi bun stem bun benai layo ke jing komplain jing ujo ke ba hero ni ki nong song ka Laban Circle di muncung hoi nak yang ka sokal ka tanah pedipet kala persyang ban kinala ban kendra ya kini ki kordok rasnam jogi ban bebutukan ni footpath bagi layo untuk kerja showing di hadian kataru ni dang jisang muncung nang ba akan duna kata ka jusong begini kena nomor project tai ai dau ba kiwan ban bamja kiwan ban thi jithir hadian ka ini benai belada dulu ni bagi kena kinang bun ban muncung ki bun ban di ting muncung akhmat ki pai ba ting kia khle kenja kia khle ki du di rumah ki di kenja kalau ke iki ba assignment but ru nakaliang jong ki pai ba jong hapo laban kila komplain sibun kumba ki saluti nak kapor dang men hagini ki kendia tayo ladam iwe rangba ibalaya nali bancuang ba kawai kan thei buriu bat katu kadingot ki samla ki ba don reka bat ka kila bat bat kila ong ba lada kila persang bandawa bat lada imai ki ong ba kin hala ba i le kam pemirtai yang akan thei din nakaliang jong ipopi ila syatian bat ila ai ke badon mi bat kumbencong hadian biwan hadian kata apa iwan kendu ya ki nong ilam Laban Circle ka susi bat kolong ba tu orang ba bri ni ki pa jong kini kena ibon sim dawai han dia kumbencong empat ting hapdeng jong ki ru lesi hot ki don ki badon sya kata jing temu ka ba ki kwa sya ban kala ba ki don pa ki samla ki ba wan sim kabu ya kan ni jaka ban pelong kum ka jaka khai dan ni ka jaka ya kendu ban yo ban ya beliau le ne ban subut kumnu ban khai yo ni drugs keleng ka sor Shillong Brokaway dia nakaliang ka seng hi kumchuong kani kasngi ni wan da linti bajajai but ni wan kendu ya superintendent ban party ba in oi nakaliang jong i ben sim kya ban ong i kini ki na samla ki wan sim ya ki dawai ba hadian bagi dap sim ni dawai ki ben chok ka chu ki footpath ani kham tam le huni mot kyang long ba kham long kendong kadi ka jaka ke jong kerpang jong kaseng ba udon huni mot kyang long ba di iwan ka linti bajajai ba ka khubor syakiru ni pensau ba kadi ka linti ke ba ikwa ban kerpat iki ban pensuhu iki ba kimdei ba kin yeng dan ni bikin pelong ba jaka song jaka di rumah jaka khai drugs khai kenja ibat lada nakaliang joki
Kim Sim Kia lani Kim Sut Nyo ya kani ka jingwan jai ka mustang kamban si ka seng kini khniat banai kan Sim Kia bat kan Sim ya ki an tin jong ba jong omo nakaliang jong ki adix kidon Shibun got ki numbers bagi lai Tanden ki persyang hoi tangba kumun kat nang mi isngi kat nang mi isnam kat nang mi nai kinang yai jelai kalong ting ting kumun lesi tang para makiru ki bongan hang niru kidon ke igi jing subut bagi kumnu bagi la ban di yung niu marpo pan nakaliang jong igi ka seng hibro ko nga try ngit ba ni kerpa de ka sorkar baka di ban simkia halor kini ki nong khai ki bahe ba di ban la ban rat di hong no yung niu marpo yung niu drugs nani ka jela jong kalian dan di menjuang nakapor yai persyang di meiru yong inyai keren baka sorkar halor kani di halor kata di ni kermen scam ruhi ba in simkia bat ni ngit ruhi bengin yo ka positive response na kalian ruhi yong kumta i tam ya sispa na di bon sim dawayan ka seng ka smo kia nomor ba ting ting na ruhi tang begini nang ni na civil hadian bagi like school lagi school repair kin jula su ban ya nak ni ka lenti teng teng kham tam be inong sok snong ki bahasa stisha mo program operation teng teng hap ya lemba ka ni ka pain mong ka laban ter kalong ki teng teng ka ba ka lenti ka bajrong ya ki mendom la ban poi su ha kapor kin yo ban puli la ni kin yo ban benda bi kam ki beri ban benda